Kajingyo jong ka Lumshnong Phc yak X-ray but ka ultrasound machine kadai ka ka kubor basngau tenat ha ka history jong ka tenat ka koi ka kia ha ka jila Meghalaya but kani kadai lingba ka jingbei tingka ka bana ka District Mineral Funding Trust. Yakini ki machine la plaj pai ba da ka MLA jong ka Sutnga Saipong constituency ka kong Santa Mary Shila Halumshnong Phc. Laong ru ba ka Dmft kan supply biang ya kamang tengka na ka banta banshna yi kamera hakatei ka Phc namar banbu ya kitei ki machine don kam bandon da ka kamera ka babit ka babiang habakren ha ka jingalang melapan long haplau jong ka Lumshnong Phc ka kong Santa Mary Shila kala ai ka jing kublai ya ka committee jong ka Dmft ka blapan yo ya ka X-ray machine but ultrasound machine hakani ka Phc Halumshnong but ongru ba ka ni ka de ka history hakatnat ka koi ka khia namar ki Phc Kim Jiyo ya ki X-ray ya ki ultrasound Henry Tangki CHC. Kalau ongru bakan saya le kat bala ban penyo ban kintiu ke dan no ya ke PHC syaka CHC ke ban long ke jingmento ya ki pai ba jong ke thang namar nakaliang jong ke sorkar bat nakaliang jong ki board district ru kilaile shitam ban kintiu ya ke tanat ke koi ke khia bat ke tanat jong ke puli puthi. Uba Jonathan Chilla ubadiu ADC ke East Gentil district ulapan pau bakidang don shibon ki jingduna hakaliang jong ke koi ke khia hapo jong ke district. But nakapor syakapor ki board district ki jushong jingalang bat kinong tre jong ka koit kakia banwat ya kilat kilenti ban kintiau bat ban pen ba ya ki jaka ajing sumar ula ongru dang don bon ba kilong kimi ki bom pat sim lawan cha ki hospital nakabenta ban kha kelong ki balai don rengkat ha ka teges ngi ki kinthop ru ya UDM and HO ka East Gentil district o Dr. D Shila u management representative jong ka Star Cement company u Divandar Bansal u senior manager ka Star Cement u Sidhar Banerjee kinong shnong jong ka Lumshnong kinong tre jong ka tanat ka koi ka kia bat kiwe pan new kind of X-ray. Yes. Actually, what happened is around 600 mAh X-ray is required where hairlines and digital X-ray is required. We don't have anywhere. That's good. This one is the procedure. Nagaliang yung ka DMF, nagaliang ka administration yung ka DC office. Wada go gaya kandi ka X-ray machine wa ka ultrasound. Amo ang edisin tu to ay ka history yung ka health maha mju gam ka mju daga ni ka fund yung ka DMF bon jat yu ule ki kam ki jam chikaman dang bon ba tanga siya kumeno tu por la one o chisen one inspector ya ka ni ka PHC te yo ba yo ka jing duna yo i ku quarter la duna hi da ka ni ka PHC la rap crack o kajian tangwa boro ini i depan singaw i chanen dia government da depan singaw i da ong hiki da wan hiki da yele hi da wan daga minister hi le ni upha go gi daga department yang ka health pat ye gini usli gi gini ki problem yang ka PHC ba ka tevatip ka priority yang ka government to ka health bagi education ipat hiki yo pat gini gi priority to i number 1 hakmat commission yang ka government to kini artili ki department upat kiki usli hiki yo one ki improvement hakan di district yo siang to ba yo hai gini ki sans nem house nem bon ki jing yang gini ki kini ki artili ki department ya ka health to amo ongi yang parang mo health is well te kam ba upai ya ka health bon ba ki jing duna ki staff la duna hai tharai MO lo wi makala hagan ni por ya uni MO la siang thoba ya ka jing yung kitang don't worry doctor we are trying our level best daga government you want to so we MO hini you supri ukra kam step malwi tenga ite ukwa ukra pat ya health department work harder kra chutom siang ba ki kani ka PHC to kam ka ken bai kam ko yung ka sem yung phi ba hap kre mi he ni ha PHC naman ko naman woro ja i ko hagani ka PHC phi ta siaw ba i kre chutom ya rap ki pat ba yung i duite he ko ai yo suk ki pat ba yung i ulai wan kam ong ha chutong tu chutom ki pli ki bru lai chjingai mo
tamu ya isa mkwa ni usnyo ginu gi jai complain na em problem pi snyo bha poi che snyo bha poi che administration yang ka district lene sha health department snyo bha pan snyo yo yarap pi ye perchang ginu gi kam yo ye yarap gi pat ba yo duite kenten ku ble chi bon